Te ngiyoi bat ngisaki bana kaliang jong honorable uh, MLA jong kanot Shillong constituency iba adal bat nongrum ila address habayadai bat kane ka issue kajinge jong ki samla thap jam haga kam pulis menta sya ka sorkar ten rengi sotu ba menta kadai bat ka hap po ka election kaba kadon ka an kaba ka sorkar kam don authorization ni ARUM nakaliang jong kita kinong tawain lani nakaliang jong ka sorkar ten rengi sotu pat ba kadon kita ki bureaucrats mo lani kita ki secretary lani ki chief secretary ki don kabor haki ban yarap bat ban li ai na banta kani ka im kayap namta kani ka jing yonong bat ka jing yap nong jong ki samla jong ka jat meriu jongi ngiyoi lengba ka office memorandum kabala pas haga laiterik Februari arajar foar bana kaliang jong ka sorkar meklaya kila ada pediang ba ban aya kata ka age relaxation lengba hadin ke jingya ki jong way na kita kinomik mat ba iba adal bat nongrum ha kita gipor ha ka ba ila boycott ya kata ka jubilee celebration jong ka state ba jongi namar ba ibu ya kita ki mat jing dawa mat jong sorkar bat ngiyoi bat isaki baleng ba kan ka office memorandum jong ka laiterik Februari arjar foar ka sorkar ka pediang ya kata ka jing dawa jong uni unomik mat ba nani nepo ka jat beri ko jongi ban ailat ban pen extend lani ban relax ya kata karta thap jam bat ha ka jing sisa ka along sa ka jing kerku den re ka bas ngaulengo kalong andangi layui bat ngila saki ya kata ki advertisement kaba pelat lengba ka home police ngiyui bat ngisaki ba kam yadai bat kam matching ARUM bat kaneka office memorandum kabala pas ka laiterik Februari arjat ko at tengi so tu ba ka sorkar kala le ya ka kambian ha ka ba kumno kaya lat ya kaneka office memorandum kaba kala pas bat hang ne ngiyui ba ka government of Meghalaya personal department dated 3rd February arjar foal office memorandum hanila dapat tasay increase in upper age limit for entry into government service namar ngisaw tu ba kajing dawa jo ni nong ikmat pa na ni pugajat beriu jongi ha ketika por kalong namar ba kadon kajing block leng ba kajing wan COVID-19 ha ketika por bat kikam ki jam ki badai ban tap nadu ketika por kamut ba kimla asyuk ban tap tigitu ki samla ki balong fit ha ketika por ban tap kam mentah le se ka es jongki kala he mentah kim long yo asyuk ya kata ka hok tap kam tap jam ke jongki di kene ngi sotu bakal kata ya kata ka hok ke jongki te leng ba kene ngakentu ya ki samla jong jat benriu ba kala dai ke por ba ngim dai syu ngin su up khmi lenti lane bangin su expect bet ba kibriu kin wan yarap yang apa dia pi lane kita kinomik khmat jongi kin yarap yang apa dia pi namar ngi sotu ba leng ba kadika model code of conduct menta badon ke election umdon MLA umdon minister ba long authorize habayadai ban pas ye kini lane ban pen keladur kini hanrei ki samla ki bas ngotu ba kani ka kata ya ka future jongpi kani ka kata ya ka career ke jongpi mi syakmat sange no bansu long varia po social media po Facebook hapo YouTube comment section hanrei mi syakmat sim ke jingit klik halade ban challenge no ya kaneka office memorandum ka papas ha ka laiterik Februari arjar foar ban challenge ba balai ka sorkar balai ka department kaya lat ya kaneka office memorandum kamburom syu ya kaneka office memorandum namar habala de batay hang ne bakadon kataka age relaxation la pediang ya kene da ke sorkar Meghalaya
lengba ka personal department te balai pat mentaki yat lat ya ka kani kala dei ka kambian ka ba nakaliang jong ka sarkar kala dei ka priplan ke jongki ban khnyot lane ban penyap bapli ya kita ki samla thep kam thep jam jong ka jat ke jong te lengba kani ka kerwo lengba kani ka khubor nga kentu ya ki samla kenthei bat sendang jong ka jat benriu lada pidon sya kata ka mensim ke jing seo kia isngau thu ba pila sya kata ya ka hok ka jong pi ngin challenge ya ka sarkar ba balai ka sarkar kan pasca ya kata ka office memorandum hakani ka por lada kambut lani kamburam ya kani kani kadai ka kambian ka ba ki plat ya ka advertisement ka jongki kat bamon bat ki lat ya kata ka ba ka sarkar hi ka lapas ba ka lap dia te omdon manu menuru balak ban yarap nam ta jonga bajongpi lat lada ka jingkit kli jonga bajongpi ngisim ya ka bat ngimi sekhamat te ngakentu ya pi wei pe wei itu ki badon ya ka mensim sabhawa pin check ru ka description jong kane le singan bu ya ka link hapo jong kane ka video le se ngin ya don kanu ka group ka bangin ya tai bangin ya discuss bat ngin challenge ya ka sarkar khnang ba ka sarkar kanumla lani kanum nutsu nang ni sekhamat ban le bi an lani ban penkhan ya kita ki an ki kanun ki ba makahi kala dep frame bat kila dep book namar ba katkum ka notification ladep ong ba kandon kata ka age relaxation kat ba kata ka advertisement ka klem ya tengku lane klem ya dei khendiat ru bat kata ka notification ka ba penmi ka lai tarik Februari arjar ko a te ka dei ka por jonga bat jongpi ba ngintit jingkhang la ka dei hakano kanu ka jingkhang ru ka ba dei pat ka bala ban yada ya ka hok jonga bat jongpi khnang ba nang ni sekhamat ka sarkar bat kanu ka department ru kanum la su lani kanum nut su ban penon kam lani ban le kat baki mon kat baki kwa ini